To kini kepor nga so kemen ban pentip syabara ki paiba longsong snong jongka mawati kamtam mi ki paiba ki ba hab apo ka jurisdiction dane ke jing pet ke jing kmi jongka mawati PLC so kemen ban itu ba matagasni nilayo ya ka order Nakalian jongka Health Department, Government of Meghalaya, kila depan ai ke order tersi, ban pak ya medical officer apa kamau TPHC, kata ya Dr. Saka Wanki Pungrup. Ini doktor layo ke order tersi, badi banwan join apa ka mau TPHC. Hakini ki kendiat sini kadon kejing ke bakrau harga bedi bat ki pai ba long sno ki ba apa ko mau TPHC nakadaw ke jing bom dan doktor nakaliang jong ki sinjop ki rang ba sno ro kila sinkhia kila wan bani kendo banga kila hai ke we ke jing tho harga bedi bat ke jing bom biang ke jing bom dan doktor kamtam ke jing bom dan MBBS doktor dan medical officer di PHC dia kum unong mi kemar nakapor ngalaris kan ke isu but nakabanda ka jingtip lang jong ipay pa nga layo ka jingtip ba haka neutrik jong banay January jong takasnan u Dr. Adrian Di Sangma uding medical health officer jong kamau TPHC ulayo ya ka NOC nakaliang jong government ba unday panpentibet ilade ban pule ya ke post graduate course te hadin kata nakaliang ke jonga claim dapat slam hi ngala ai ke jing tho but ngala tho koi ke jing tho ngala tho ka de ya ka arphun real tarik jong banai ba arajar arphun real ban ye thu ba kamau hati PHC kamdon doktor nak tu kan ni banai bat ngidon tong we doktor bok tau teu ayush doktor dia nakaliang jong ka government kila permi ya ko order kata ko order kila permi ya ka khat atrik jong banai bos pesan arjar atun reu ha ka ba kila pha ya we doktor pharbak kharmo plang no wer banwan ban join apoka mau TPHC nakaliang jong ko sorka nakaliang government kila le ya ko jong ka kamram tian rei ko basusi ko long ba nakaliang jong ini doktor iklan la banwan banjoin di nak daw ba ngimdan doktor dia halor gejing bom don doktor naklem shong kliti bat de haka hadin ba layu jintip ba ini doktor iklan la banwan join ngal ai gejing tho ya show chief minister jong gejala ka jong ha ka atrik jong banai ban reu arajar akho on reu menyethu ba kini ki doktor hadu mata ki klam wajan kani ke dari cuti ke bang thon adu banai bandriu sha honorable chief minister jong jala ka jongi Shri Conrad Sangma de so kemen adu ta ba pedeng ke jing ke baki nong song snong ki kendu nagaliang ke sarkar ki sang ba mata sini layo ya kani ke order de ke jing ke ba ngi kendu kedai ke jing peman join ki doktor kam dai ke jing le jong ko sarkar ba kam pha doktor lane ke dai ke jing i ben jong ko sarkar nagaliang jong a kum nong khmat ro ngala simkhia ban kan mau nagaliang jong ko sarkar ki la pha doktor ndai tang ha mau TPHC dai hapo maulus nai PHC le le tene thu pi arsin ki la pha doktor iwei doktor ke ba hapo maulus nai PHC ki la pha na do ka ni thu pi ba ki la pha na do ka kani ke dai order adon ke orang ini kadai na du benai balai benai di semar ada cara apa ini doktor iklan manager dinang ta pada seiwi pada ke order for malos nai PHC kadai na du benai di benai balai ha kan riu tarik jong benai balai ajar riu la pha iwe doktor benon for malos nai PHC ini rogi doktor iklan man ya kalau ke jing bom trek benwan join ki doktor Kena kalian ke jongaru mulai kenduk ke pos ke por ya
Chief Minister banyak halor kini nang tadi kumjuru yau Minister beri banyak hal department dengan sukumen ba ke sarkar kalau shim ya ke jingkit kli dah ke baai ya ke shokos notice ya ki bondet doktor ki bom tre banjoy bat kila pemilu ke kot kubor ha ke new tarik banai bokra ala jar apundel ya baro kini ki MBBS ki beladap MBBS bat kini beladap ru ika postgraduate kide ki ba sponsor daga state government kila dap ai ke shokos notice ha ke bede bat ki tuki doktor di masuk kemen managaliang ke sarkar ke singkian bat nga ai ke jing kublai ke bukat pangli ke sarkar ha ke bede bat kene de kita ide jing syai kendian nagaliang ke jonga na skwa banyetu ba kum unong mi kmat kum wemle nga klem song klik di na tip ye jing e jing ki pai ba bapli badon tong ayush doktor khamtam e ikilong kimi ki ba armet khamtam mi ki pai ba no song snong hi paro ki ba dok ki ba kerdo ki ba kot bor manle chedu shapo umsning CSC sa civil hospital no po ki jingdon jong ka PSC aga jing sha ka de ka wei ka jaka ajing suma ka banyaram ki pai ba no song snong dia bede ba kani nagaliang jonga ba singkya bat na kwa ban yethu pai ba ni kesngi ba dagam sin jong jing sokman ban nagaliang jong sarkar kila de ban ai ka order mo kesngi ba shani doktor Ilson banjon hangni hapo kamau TPC de kalong ru kumjo hi ha ka bede pat ka molos nai PSC ha bede bakani ru na ya kan menemet badu sampat kuma bede ban pet ya ka health and family welfare nilai kan bu chief minister nilai kan bu DHS ha ka bede pat ka molos nai PSC ru kloi kat balahi masendon ki doktor ki balai ki ban banwan ban report dia lede siapa ke department kin sapha no shalwan siapa kamalus nai PSC ru di dai de kan jadi jing sai nak liang jong kum ulo kala mele ban na kwa ban itu ba dei kum lo ip ne ba shong klik di kidan sipun ba city ki bang tho ba DP dei ka bang tho city bang don doktor re ban tho ro ye city nam da di jing don ki wei ki jing don kam men ban itu angni ba na ya government kila airu ya ka renovation lor ke city ke bang tho how at prater jong banai balai aranjar atusan na ka benda ke renovation ya ka umtrai maros nai bat ka mau TPC di kini baru lai teling so kemen menitu ba ka umtrai PSC ngila da ban repair ban renovation ya ke PSC nang ta ya ka maros nai kadang ya sesai menta bat ka mau hatiru ngila yo ka sanction ka basikru tam na ka benda ban le ya ke renovation desa ka wei ngakwa menitu ha ka bede ka health department segi pai pa nang susnong jong mau di constituency na lor ki PSC na so kemen ru ban yutu ba lor ke jing tho ka bangala ai lor ke jing ekren ka post ka por jong ko ke jing tho ka bang ai ka santar ke jong nai ba kha jong snem arajar arpusa kani ki shiti ka dei ha ka bai dei ba ki sub center jing so kemen na ke singi ban yutu bangel ayo sanction ki south league sub center i thumai kita ka live holdingan ka nong ka a ka sabuda bal ka uman kini ki south league sub center ki bangidang yo thumai ki ba shengin sistang ba dre ba ngeng scam ba kan long jing kurku ki pa ba nong song song ha ka dong ka than ke jongi ki por i bal ko kum emle persang banyak sa na ka banda banwan ra ya kata ke jing jan jong ki pa ba ka kot ka kya ban yo ke jing sumar ka ba ka la ka dei ba pang ki bestam ya ki dei ki long kemi ki ba arna datang dei ki ni ki pin ki ba khnya na ai ka jing sha shi pa ba ai ka jing ko blei ki pa ba so song ba ro jong ma di consensus ko blei